Kani kadai ka All India Radio Shillong ka khubor ban pulia phi de imeri nong ganti wa alang. Kini hilong ki mat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Bishar ka sarkar India ke jingbu dor halor baro ki jat penyang bam na kapenta baro ki jela bat ki Union Territories. Kirshan ka sarkar Manipur lingba ka scheme startup ban mentoi ki samla ki baseng ki kam ki batmai. Wat lat ka tanat tourism jong ka sarkar India ban penklan biang ya karkhana jungok kai perthai hak than chatte lam mingi kabala du nong shibun ha ka jingkhe jong ka khlam COVID-19. Hashwa pinya sngo ya ka khubor ka babnya sngo bhaban cha skor shwa ya ka ni ka jingpan bana. Katba ka sarkar India ka dangai ya ka tika COVID-19 na ka manta baro ki nong shong ki bala dap khat phras nem shaneng ikin tui phi ki nong snga baro kham tam ye ki samla man shim ka bu ye ka ni ka lat da ka bali shim ya ka tika bat ban yarap lem ye ki wei ba ki nyo tika. Nikin turu ya baro ki nong snga ban amkhen sting na marba ka COVID-19 kadang dei ka ba shongs ir na ka banta ka koi ka khya jungi. Shong khop hala yeng lemda ka long ka bata dan kam na ka banta jeng phi ban mi shabar bat yai buat renti ikini ki lightly ki jing pen milin ki basuk ban bun. Dengi ki mask ya paji iwe na iwe sat bhaya la ki kiti bat ka dur khmat man la ka por. Na ka banta ki jing tip ki ba khambanya phila ban phone hakini ki national helpline number not iwe r like nai nyo pra not south rio la ni iwe not nyo san. Ha meghalaya ki number ai jing rap ki de iwe not pra but iwe not nyo not. Mentapat penyo sngo ye ka khubor ka babnya. Ka sarkar India kala bishare ka jingbu dor halor baro ki jat penyang bam na ka banta baro ki jilla bat ki Union Territories minhin ka sngi. Ka tanat Food and Public Distribution FPD kan sa penongi ka jilang lingba ka video conference bat ki jilla bat Union Territories baro. Ha ka shithi bala phasha ki jilla u secretary jong ka FPD usdhanshu pandi uong baka sarkar India kala dep rudak ya kila trekam bala shimman penher ya ka dor jong baro ki jat penyang bam ban kampan stingi ki pat ba kham tam hakini ki ayom le akmen le sngob ha ka ba kansadon ka jingdawa ka ba khamjur ya ka penyang. Menteri Rangba ka Manipur N Biren Singh uong ba ka scheme startup Manipur kala penyo jimento shibu ni ki samla ka jela bat ka sarkar kala ai iwe saw point san rio klur tingka tat haduk menta shekin nong sengkam ha ki thup ba pher la ithu ya san hajar khandai spa khandai pusanut ki samla ki banyo jingkachan pisan na ka sarkar Manipur ban penni ki jat kam ki bathamai. Haba ajingkran haka startup conclave R1000 arphuwe ya bala penya ya katanat planning jong ka sarkar Manipur wen biren sing lo ong ba wat la menteri rang bado kari Narendra Modi ula play ka scheme startup nan usnem R1000 khasan kan Manipur kadang sedang pentri kameka ho benai leber R1000 khapra andala yo sarkar thamai hapo ka jingelam jong ka seng BJP. Ha Manipur ka kanhuan balai trelang da ki pulit jong ka jala ringkat bagi sipai jong ka Assam Rifles kala yo kem ya laingut ki dekhot jong ka Kuki National Front Nehlun KNFN ki balai dan kiti ha ka jingsiat pathar ka bala shimen laingut ki mensin brio ki belului ha ka khat atrik ubnai risau ki suba erang KNFN kila siat pathar ka jaka sa jong wei nung elam shnong gamnong ka ba hap apo Kangpok P district jong ka Manipur bat laingot ki brio kila yap kan thupru ya iwe khna hadin jong de ke jingja bas ngoshir khai ki pulit la penong ya ka jing talasi ka bajur hakibenta ki ba pher jong ka jilla ban lap ikinung le kam snio habai kren bikinung pathai khobor menin ka sngi ha Imphal OSP jong ka Imphal West u Dr S Ibomcha ulo ong ba ki laingot ki erang ki bala shakem kila phla ba ki adan kti ha ka te ka jing set kuli hayeng jong nong elam shnong gamnam. Menteri Rangba kari Narendra Modi ula play ka PM Ayushman Bharat Health Infrastructure Mission ha ka jo kopor ula pleru ya shibuntli ki project kampanroi ki bela kot sha ka san hajar arspa klur tingka na ka benta ka Varanasi ki bela idan la ha ka program ki kentop ya ular ka jila Uttar Pradesh ki menteri ka sarkar padeng ki belong Dr Mansukh Mandavia u Dr Mahendra Nath Pandey ki menteri ka sarkar Uttar Pradesh bat ki wei ki kendram ki lendan. Haba ajing kena cik palba menteri rang bado ulo ong bakari India kala kot sha maumer ubathamai ban kenjo sis pa klur ngut ka jing ai ya ka dawai tika COVID ha ka jing kun persha ya ka klam. Ka sarkar Assam kala tam ya ka saupusan sngi bala bu poda ka Guwahati High Court ban pendep ya ka jing tray ha detention center ya ka bala tit menta kum ka transit camp na ka banta kinung wei.
ki officer nakatanat ki kampo yen ke sarkar Assam min ke si ki ong ba ki jingtrai ha ka transit camp ke badan ha Matia jong ka Golpra district ki la jandam la penyingru e ke school bat ka hospital na lor jing ki ki lat ha ka te ka detention center kadi ko khubor ka wanchpina ko All India Radio Shillong ka karkhana jmokai per thai kala donong shibun na ka jingki jong ka khlam COVID-19 bar kani kala khata jur hadu kata ki jila ki badan ha ka than chate lammingi Haga Bede Bekani, Regional Director, Ministry of Tourism, Northeast, USS Div Burman, Ulo Ong Baga Tanajmo Kai Perthai, La Tau Rikilat, Kibatamai, and Penklan Biang Yakanika Karkhana, Hakatan Chate Lamini. Uamanda Sorkar Kotka Weri, Yakajimenta Lang Jiki Ken Hon Shimen, Bankanti, but Penklan Borbiang, Yakakam Jmo Kai Perthai. Ka Sarkar India kala kubur dan penni sashi spa san phanyau tuli ki medical college ki bethamai hakelengari ya ka blathmu nadu usnem 8000 khatsau bar kala betingka hadu pala khatnyau hajar hindu spa khandai phwei klur tingka na ka banta ki ki project ka khubur bala yo na katana jong ka khya ka ong ba andala de penni ya ki medical college ki bethamai ansala ban pendap shisho sakom ba khatnriu hajar tuli ki seat na ka banta ki samla ki ba angno dan puli medical daga jing trekam jong hindu pusau tuli ki medical college ki bethamai la yoban penklan sa 100,000 san spatli ki seat menta Deputy Commissioner Election West Khasi Hills District open tip ba la dependni ya ka list jong ka photo electoral roll na ya ka keteng jing nong thap vote jong ka laifu ar nong stoin laifu lai rambrai jingam ba laifu sau motion dot assembly constituency ba la banai khmi eka hak office rekam jong electoral registration officer la ni ki assistant electoral registration officer but haki jaka thap vote ki ba khampau la daran no ko jing ujor ka bai dei ba ki te ki electoral roll ki nong thap vote ki la banai bet shau electoral registration officer hakano ko silong tre na do ka shitarik hadu ka laifu tre unai wing 8000 arfway ke India kladap ai palat shispa ar klor lifeway lucky dawai tika covid chikinong song jongari min kesngi kidan hadu palat kha arlak lifeway hajar mo kibriu ke wala pendep ya kejing ai tika ka khubor ge thuru bakidan khat phra hajar news pa handru fu ar ngot kibriu ke bala lat nyok nyang jingpang min kesi hakalengri bagajing lo jingkot nya ka covid-19 ha India ha ba khin kilumlang kala kiu shaka khandai fu phra point iwei phra nakashispa Hameghalia khalai ngot kibriu ke thamai uknyang jingpang corona min kesi barki active cases hakajala manta kidan sanspa phra phu nyongot Hendru busan ngot ki wepat ki la yo jingkot min kesi kabla pen kiuru ka jingyo jingkot jingkinong pang covid shaka phra phuai hajar laispa san phuai ngot Hakawai per ka khubor hendru phulai ngot kibriu ke yo thamai uknyang jingpang corona hakajala Manipur min kesi barki active cases hakate ke jila manta kidan khandai spa lai phuai ngot Ka Nehru Yuva Kendra Sangathan Shillong min kesi kala penong ya ka program Clean India Hadon Bosco Museum Maulai ban rakhile ekmen ya ka jingdam nyau pusan snam jong ka jingyo lai duit kari na ka jing sanshar nongwei lane ka azadi ka amrit mahotsav habakran hakate ka program u director finance jong ka NYKS Delhi Virendra Katri ula ong ba ka dei ka jing angot jong menteri rang ba do kari ba manla u ne ka nong shong jong kari kindan ya ka kolshor jong ka jingle khoi le suba namar kata ka NYKS kala shime ka rai ban rakhide ka program pen khochnong ka ban ne shibnai kum shibnta na ka program azadi ka amrit mahotsav ke NYKS kala rai ban pen khoi baro news pa sau tli ki district hakalengri India ka bakdup kumba r.san lak tli ki shnong ka boroi ka thong ban pen khoi ki tum ki tambala bread ki ban kit hadu arp nyau lak kilo ukhatri lapan paul ka jing smokeman ka bakrau ya ki pat nong shong jong ka sor Shillong ki badan ni ka man sim IT lut wan penne e ka khoi ka suba hala ka jong ka shnong kala don ru ka jing smai de ki samla puri be ki bahalor man penlong ya ki India kari ka bakhot ka darbar jong ki commander sipai ringkau kelas sedang na men ke singah New Delhi kate ka darbar kan ne sausi barkan sadon ka jing mer jing wat hapdeng ki he sipai ki be de be ki kam ya dari mat ki we ki jinan kam ha ka tanat sipai ka tu ne ka khubor kala kot bat kala wan spi na ka All India Radio Shillong sngam haban apat mata sek program ko ban bol